Quỳ ba đón là y chính thô là isap y phong ha jing imba pi don wat buri ha la y jo naman blay ula ai huway pawe kasap kerba siapa what you ngeu le rai no da ki we ki ben ya pi si jongi kiju ya ben para kasih Henry tangkawe shinrang lane kentai wajus nga jing ben kiwe pidon kano kano kasa pidon doda penpa kiwe ya kasa bla ai uble what you penle no e do da pen pao shin rang kan the dori kan dong ya ka sap ka pho ka ba pi do la ne Gabriel we ba don la y jing thô la isap y phong ha jing imba pi don wat buri ha la y jo naman blay ula ai huway pawe kasap kerba jing skeo lera baki pynpaw ki we la ki ben what's nga yai tur siapa